Saisin pat ngai ku Balei pi baro aga kerteng ba tiang tam ka jung trai ba du nong penim jungi u Jisu Christ. Kam nong shu ka ba phala bang yem gisngi ba ka pisa ka kren breu bat ki jing shisha ki snap jar nigi yap no. Ngilu i hak ba bon ki banta jong ka jingem ha ka perthai bon sen ki jing shisha ki sharam. Habala kren breu ka pisa. Hakni ka por kwa manra ya ka weni ki parshi ka bu Jisu la kren ha ka gospel ka jong lokas spang wei breu u Riewsphah ya ba baro ki breu ki la buram yu ki la nyau yu ku mu breu ba job ba ka imlang ka salang ka buram yu rei u Jisu bri kuon jong Balei khot inu breu Riewsphah u ba Biej dadangi pule ni ka parshi spang Riewsphah u ba Biej ka dei ni wei breu na pdeng ki pai ba Lalit ban yeshem badu Jisu wala ong ho Jisu ku try tu ong yo para u jonga ban je bentano e gabri jong u ni ka spa jong u bat nga abakum kata ka por u Jisu ong u ei ba penlong yanga ban penyebentai ka spa ka jong ba bat u sneng yau to priyo tu sumar na ka jingkwan maka jingkwan kan monra ye ka jingjot ka jingkwan mentoy ko monra ye ka jingyap ka jingkwan mentoy ko monra ye ka jingpai ya pra larangi puli na ka tin ka jong Balei na ka proverb kal nong ka ba khatsan ka de khot ba phnyo ko ta u ba khwan mentoy u pinchitom ya la ka jong ka yeng u Jisu ba ukran usum usneng ni u priyo utep na mara ba don ka jingkwan mentoy ba bon ki long yeng ki pai ki pra ngimla bandan wat adu ki ni gisni ki jogi ki ba menta haba ki khwan mentoy ki don ha ki yeng ki persyang dagi but ki jong bamman ban penjot pen prawat aga yeng gesan tang menyo ega spa kunjuru langi pule na ka kitab proverb kal nong ba arfra kan khot ba arfu ar ko ong uta bodan ka mensiem ba khwan pin kin roy ega jingele u Jisu bo sneng ni ubre utep ba ka jing khwan mentoy kan pin poiru yo pot jong ega jingi ka ja imla bandan ni em gri gisni ki jong ega ba menta Baton haga bor, kiri ba crow bor, ki hartmai kiri ba tlot bor. Maka don ke jing kwan mentoy. Ban le lute ne kiri ba red bor. Ki brio ko baton haga bor ki lute ka hok jong ki rang ling jong kiru. Ka de ka taw jong ke jing kwan mentoy. De halor kiri nong rem. Jisu usneng inu brio to sumar na ke jing kwan mentoy bat na ke jing dalot. Nalor ka taw Jisu wanra wi ka parsi. Spang uni brio Riewsphah. Da ka ba uang uladon wei brio badan ka bri ka ba he bat ka bri ka ju ko lang ba sei so adu kata kata tip shu kumno ban le kumno ba un bu satang ka wei ka takalong ban thau ye ki thiar ka ba he ban lum ban bu iki wat uang hang ta te ka mensim ka junga ka dong ko mensim junga tu le kemen maka patap kerai hamar ka jing tap kerai ju ki baro Andre haba kum kata kapor hagani ka parsi kam sim kut tang ta hagani ka parsi ka kut ka jing kren ka jung Balei ka ba Jisu ang Balei uang yinu brio Riewsphah a mi u ba Biej dan simno ye ka mensim jome hagani ka Biej ki jongno te kine ki baro ki ba mela kre larangin pusan Yagane ka parsi ka ba utray ba nong patim jing Jisu Christ la kren ka gospel ka jong lakas ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba arpho ngin perkhat ye ka jinglong ka jing im ka jong ne ubriyo ba Riewsphah ba Jisu wanra hagane ka parsi muddor ba la daw ne Riewsphah ba Jisu kren un im hagane ka sngi ka jong ki ba menta ngai ki ba bon ki ne buram yu un yo e ka buram ha ki imlang ka salang ki ba bon ki kwa ba nong parlok ba du ki babon kin sutnat banyak ye jan badu bat ki babon se kin thum siem bat manis iem yu andre u Jisu ye ba kumune ubreo uang ubreo u babi Balei bu Jisu uang inu ubreo babi ngal persyang manti bnia Balei bu Jisu khot yu new Riewsphah u babi hatu de namar ba new Riewsphah u long bre man bre ta jing pam sam larangi ple ye gane ka parchi kam sim batai bu new Riewsphah de ubrio uba bamsap ningila ba nong hatu u Balei bangi ngisikri ne u Jisu long persya ya ka spa ne umkwa ba gibrio kin Riewsphah taru ko bamla ban long mardeu Balei ba ai ka spa
datangi puli na kitab Deuteronomy kalnong bapra kadukar bakat pra goong enrei tumen kan mau ya utrai uba ublei jongme marlong maukeng uba ai bor ya me ban yo ikaspa ba on yo pen skam mila jutang ya ka bola smai hakik pa jongme kumbang ni kesni bat hang ding isutu ublei na ko por jong Abraham ula pen mau shai ba ublei uba ai ikaspa ka po tingi sutu ba ublei jungi umdi ba persyai baruspa ni ublei jungi umdi ba bisni bagi mereka Riewsphah dan rei balei pat hangni Jisu khot Riewsphah ba Biej ngila ban pek naga gospel ga jong lakas keno ga khan riu oi Jisu hang tu ye thu e ko ni ki parsi chpang us Lazarus pat usamla ba Riewsphah ba Lazarus ulamat i jing e an ka pertai kat haru bu tam i jing bam jong kat haru bagi ksau gin jilia i to jau ga jong kat bau Riewsphah im kerhai ka pertai ha ga jing im jong ban da gila klat no nani ko perthai kidon ki artli ki jipne pher ning ba kawi ke kharai ba Lazarus udan ha ka shadam jung Abraham kat ba Riewsphah udan ha ka dujok ba pedeng ki jing terha pedeng ki jing khrit po dujok uong yo Abraham ko pa Abraham to pa yo Lazarus ban penjau mai thli ki jonga nganam ko ban ti jiliu ta ring ko ban phai pang ki jinglong Riewsphah hang ningi pau syai ba u Abraham du brio Riewsphah nagi Riewsphah kani pensia lagi pulin nang tes teman berem u Abraham du wei brio Riewsphah ba ni Riewsphah dan pun jok in palong e beni nujor ya ka spa ko Abraham udan hang di kan nembut ba ka peneng ni ka jok kan thau ya ka jingem juki brio ka spa ni ka jinglong gi brio ten rei balei pat bo Jisu khot inu brio Riewsphah ba Biej ni pi don ki lightly ki nongrem bau Jisu khot yeu neu Riewsphah ba Biej kan nongrem ka baningkong ka dau ka baningkong e ka bau Jisu khot yeu neu Riewsphah ba Biej ka dei namar bau ka dei namar bau neu brio kham khin kor yak ek ka bashabar ban yak ek ka bashapo ka bamut neu brio kham khin kor ni ka jingem ka bakin jado ban yak jingem ka bakin jaman siam upen jingai yala ka jingem bag mensiam da ba unyokor ya ki jong kan ka pertai ka umut ki tiar kitar ki kaspa ka udon umdap pun chong dore ka jingem jam siam balong ka jingem ka bom jukot ha ka jingem ka jungi ladang Riewsphah ka dukondo kamdon ka jingedei ka ublei kamdon dore ye kalong thik lada ka ying lada ka ying kalong ka ying ba he ying pakidulan rela da ka long yeng kam don ka jing su jing sain kam dei ka long yeng ka badap da ka jing kaman ka don go wi ka jing chia ka bang kwa ban pin maung bala don wi brio baru tau brio ni brio bar Riewsphah ba bar ul pen thiet yal ka jong ka kurem ya ka wi ka kali ka bal ram dor ba ka bang i tip ya ka ta kali kum ka Mercedes bat ul pen thiet yang nei ka kali ka bal ram dor ulai ya ka kurem ka ju ba kan nya man ka si bat kali ka kurem berbot ka ju panan kami ni kali lai thu bah ka wei kisngi kani kurem kat bakarang nya ini kali kalamat ya ka accident dan ya ka jingit ko kali new brio Riewsphah layo ego phone pradon ba phone yu ba ka kurem ga jungu kalamat ya ka accident ka jingli ga bawan ni kong ha ka jimut ka jungu golong abu yo sngawi ta ka phone kli yo ta ba phone kala long nu ka kali ga junga klado buan ni kum no sim kali kala long kumnu ka kurem ga jonga new brio kham khin kor ya ga mar ban ya ga jingem kham khin kor ga kali ban ya ga jingem u ai ya ga kurem ya ga kali ga baram sim ai ya ga jingi ka basisha ka ba ublei ubo bagi tengah kin e ya la ka tengah u ai gi kon ya ga bam gadi henry sim ai gi kon ya ga jingi upen jingai yelde upen jingai ga jingi dei ga juku bar kalok takaba umani ya kali ka baram dor ha ka kabun ai ka jing ya kalok ya ki bakum gine u Jisu khot Riewsphah ba Biej ka jing Biej ka jung u kam tei ni mar ba udan ya kali ka baram dor han re ka jing Biej ka jung u golong u kam kin kor ya ka kali ban ya ka jing dei bat ka tengah las ngau mau kam lele la yap ka tengah re kali te benut dalam dor ban ka chat ka kali de halor ka ne u Jisu khot yau ni breu u Biej mangiru ki brio ki bertai ting ting don ki brio ki bakam pencung dor ya ki ban ya ke jingem makan jabri
jing Biej ke jong liu brio kam dei namar ba udon ye ga Mercedes ke baram kam dei namar ba udon ye ke spa ke jing Biej ke jong u kolong ba u mani ye ga Mercedes u kam kin kor ye ga Mercedes ban ye ga jing em jong ka kuda aga jing em ga jong i manas ke ngi por ba mentaru ngi yu isi shay ga ta bagidon gi brio ki ba kam kin kor ya ke spa bagidon ban ye ga jing em brio Ngina ban sakhi benta kini gi ri ki ba crowbor bertai ki hertma kim salia da yap ki mensim ba kodor long ki kena ni berlet ani ki brio tang ba ki yo ban lute ke spa de haba kum gi ko poru Jisu khot in Riewsphah be marba u perkhat ye ke spa ban ye ke jingem ka ba bom jukot ka benta ga ba ar Balei bu Jisu khot in Riewsphah be ke de mar ka jing sarong ka zancha re ke jingem ko semua tu ba umla ban ti ye gabri tamarway umla ban chnai ka thiar tamarway umla ban lum yo ko ju le so ju tamarway don kam mi dong bela don kam mi dong trei ban rap u klet ba ka ji yo spa ka ju kam dei ta ka jingla ka ju ka dei ka jing don ki bai rap ya uru ka tien ka jong oblei ka kan shai nak ni ka parsi ba na pedeng kin report li ki tien ba new brio kren hak ni ka parsi khat santli ki kintien ki dei bo ukran chpang nga kan nik ban pau shai bo ne ubriu dei ubriu pasarong hoi ni tem bo blei jungi umlong bo persai ke spa ban Riewsphah kam dei go pop andai ban sarong chpang spa kalong ga pop dalang i puli na tin ge jong blei na ga bible tun chipon ki briu ge jong blei ki bo hok ki ba don ni ke spa ga pho rei ki ba long ru ke jingkar kui ki wei hagini ki sni ki jongi ki ba mataru kan dia kejing perkhat ke jong dia Riewsphah apa Biej kadang ye sencara ke jing em ke jongi ton cipun ki brio ki ba perkhat ba de ke jingla ke jonga mengas yo ini ke kedan kan dia tak jing tristom ke jonga ba yo ini ke kedan ngapoi ha ke burom de ke jingla ke jonga de spa ke jonga ya ki bakum kita Jisu khot ki ba Biej ngila ban pencong dor ru ne se ha ni ke jala ke jongi ha ni ke chai brio ke jongi Balei ni mat ini kijing balei ni mat ini kijing kuslai balei ni mat ini kijing tuk kijing kerdo margi brio ki ba shong ga bor ki perkhat bani tang tang jingla ga juki bagi yo e kusuki de ta jingla ga juki bagi yo e ga bor de marga spa ga juki bagi yo e ga bor ki klet dan mano remano ba penkup iki e ga bor ba bagi kijing sarong ga senchar kim kin brio iki perbuat kuan tak manga barki lum spa tang yelade ketien ke jong play ke grenchai ban lum spa tang yelade ban yon ben yige wei kolong ka pop akmat ke jong play ban long minister kam de ke pop ban long nong mikmat kam de ke pop ban long nong sinchar kam de ke pop rela pi kwa ban long minister pi kwa ban long nong sinchar pi kwa ban long ginom yakit ya ba ke kam tak ci perkhat ban lum spa kata kalong jing tar khamat ke jong play ban ngilong tang ba pi khamat ke jong play ngagan mau i gawai ke jing tu khana spang gawai ke khna red ke baju sunat ban ruai ha ke jing long khna ke jongka ke jurwai ki choir ha gawai ni ki balang bang jutep kum ke Union Baptist Church ha po Philadelphia kini ke khna ke jurwai man ke por bat kan Islam na ke jing ruai choir klai simentaru ha ki concert ki bakame kalang simentaru ha ki wai bat ki concert ki platform bakame kat adu ba kalau ruai gawai ni platform ba he ba bat driu crowd tak por ki ong ba kasur kum jong kan ke kena kan long kan wantang cisien ha ke spasnem bat kini kena ke ruai mala ke por bat cisien lai thu bakat panang ruai ha ke wei ni ki platform ne concert ba he ke kemi jong ka ke jau umat bat ke jau umat ke wei ke bai Shanlang tak por ong Balei pi jau umat ha ba ke kuan ke jong pi ka ruai ba la sai barok ki bre ke nyeroi ka ke kemi jong ka pai ke tang ya dei bang jau umat bang susi men jauh mat bang kemen pipim tip kat no ketika kuan ga mat iki jing men chua rei mentang kemen bagla poi haduk ketika kedan bat lai thu ba hagoi gesni kini ki media ki babon ki blok lek kli kai ketika meren anderson ko meren anderson ke e ke ba kemen tam hage jing im jo pa hatu ke ba kemen tam hage jing im jo pa ga dei ban yo ban ruai hage ying sim ki ying pakidolan ong hem Gato ba kementa ma kijim jong pa na marba ki ba bon ki sim ki ro ki jing ruai jong pa ong em ke ba kementa ma kijim jong pa kong ba kementa ma kijim jong a ban ong nei
Balei sibuan banga poi ni ke puram daga jingrap ke jopi haga jaj ben riau ke jongi kumjung imat ikni ke jingdok ke jinggerdo ke jingbom biang kam biang jam namar kita ke bedona ke bor kisngo kum uni urus pa bobet badai da ke jingla ke joki giyo ke syuki ki berkat bagi pai ba ki dei tang nyut ki bosyup dan kam taha ke por ba ki don kam ya ki ba kum kita ki Riewsphah u Jisu khot ki di ro ki brio ki ba be ya ki ba kum kita ki brio ba berkat tang ye ke malde khmat u jo Balei ki long tang ki ba be ken me pher bat une Riewsphah u Jisu khot ba be karin dia ba ye ki jongi ne ki jala mi khlia be ki jongi nimla banlen don sipon ki brio ki balak poi ha ke kedan ha ke buram tak ke jingtiau jongdo re jongdo ne ba smosi ke long ha ba ki don ha ke buram ki lum spa tangyel de ki glad ki pai ba ki glad ki brio ki bal gentiau ki ha ke buram badai lor bende ki mat ki jingdok ki mat ki jinggerdo kat aduk ni ki sni ki jongi pamanta bat ngait kam balagi u Jisu long ki ngait kam long a pi ke Riewsphah ki babe ani pi ki brio ki babe namaru Balei num yet ya ke num syar ke jing ibu juga baca pi takkan kondo dah spak bukan num syar num kai ke mensiam ke jonga baca pi langi Riewsphah ke pertai ni duk ke jing dei Balei kan num tundor ya ke benda ke Balei bat ke bakando Balei bu Jisu khot ya Riewsphah bu bi namaru bu ya ke jing shania ke jungu hakaspa hau Balei Riewsphah uperkat bagaimana mensim juga kan dap kerhai hadin ka ayam ot dengan ong yang mensim juga tu lek kemen glad maswa ka ayam ot Balei don kapor benham pria Balei bapenyat Biej igi bor juga mariang new Riewsphah uperkat bau di mau nong thau ke mariang glad baga bor kam deh ke bor ke bakut kam deh gade ke penyat ke jong Balei but de halor nong rem Balei khot in Riewsphah upabe Jisu khot in Riewsphah ibubi Riewsphah usngok mau yo slap nalde glad mau de try ba ayu slap ka jinglong ka jong de Riewsphah kadang ye sincaru hadu ki sgi ki jongi ki babenta don ki baong ba Balei la yap magi shani ala de don ki mo Balei la yap nda ong na yuang ki Balei ki parlok ets bang Balei la yap ngom bendo Balei jongi upang mando bat bendo la tep yu don rugi ang bo Balei ting don lese khamtam ha por election ha politics don Balei ngabu ke jingli yaki hato Balei jungi ha por election usong klikti mo nadi usim shuti mo empat don banduat wei ru ban mi khmat ban ong Balei ulayap ne Balei don ha por election don ha por jong ke jinge de halor tang rem yeng scam menyalap bau Balei jongi ulong Balei uba Balei uba dap hagi jika baro Balei bodon hagi bo hagi por baro kenrei ke basusi kelong tanggawe baki Kristan ki bakam wat ki syukri ki jong Balei hateng habangi mat ki jinge ngisngo ko Balei omdan yong bo ngi namar Balei ngi shania hagaspa mo Balei ko ba shania ne Riewsphah bu ke jing shania ke ju hagaspa shim bu ke jing shania ke ju hau Balei de halor gno mu Jisu au baga jing yap jungi kam shong hagaspa mangimla ban thiet ga jing ko bom jikot hagaspa rei Balei pe ga download ga jungi bangin poi sha beneng kam shong hagaspa bang don ga jing duk bang iman ga de jinglong ga jing ko jungi bat kata kalong bagai hab ya de ti ne ko putai ibu ga jing shna ga jungi hau Balei ngais kam bang digai kan ga kubor kan pin mawi ngi ka ban gong kalong aba Balei ko kui ni de long ga jing kui ga wei bangin shania bangin sko sarong bangi mat ki jingker ku jong Balei bat ka ba khaddu kalom ngin bu ki jing shania ka jungi ho Balei Balei ngir ku ta ka poram chung amen.